Sim na balai spak so po. One paraya royutra, Hallelujah. Temali aulamne, Hallelujah. Rashutaya Sngi, Hallelujah. Bagi Sabtu ya genu, Hallelujah. Kohimen ko para tongin van rai ke jing tumu jangi baro hagane gi yukirish Bakhuid hagane ga Sngi burom jangu Markus Bakhuid unang to gospel nginang duwairu nyaga binda ka inga sen jang kaldinus badu seralin bad kamdam nyaga binda ka jing jatai bam jukut men siam jang ansel ngi duwairu nyaga binda ka jing jatai bam jukut men siam jang serilla marto Raga jing riu Palei tong inang manra ya baru ke jing tumu shimet pautra yun kerku kardo yangi inang ya beteng benduai naga binda ka ri jongi kat baga pinkre naga binda ben jit ya ginong mikmat iduai ru naga binda baru ke kinna ki bap ya kirusal baper ya ki bapangi bashitam hagi hospital ha kerteng uppa baru kon baru men sim Bakhuid Amen. ka jinga e jongo trai jongi u Jesus Christ Bad ka jingi jongo Palei lem bad ka jingi selok jongo men sim Bakhuid kindon rengkat bet pi baram Rengkat berpiru. ko himen ko para tongin sangesh por ben pan map naga binda gilait kilat jongi bun sini aga jingim jongi ngim shimla im yaga jingim kat kum ka mon jongo Palei ngi be yaga mon la jong bad ngi im kat bangi mon bad ngi la ngop ha ka pop tongin ang sosi hala ka donut ka men sim jongi naga binda baharo ke jingle pala jongi bau jisu un pen kuit ingi daga snam bakardor ka jongu jisu it map ingi site kut ingi nakini ki pop baro ki ba ngilale bat pen kuit yaga donut ka men sim jongi nga palam ka Palei padon bor baro Badi happy ko himen ko para bangalale pop shibun e dagi jing prakhat dagi tin dagi kam dagi jingle klet dagi jingle palat janga dagi jingle palat janga dagi jingle palat bakrau e janga naman kata ngakar padi kamaria Bakhuid kabayai sagate soti yagi angel bagri kui badi happy ko himen ko para benduai nagabinda janga how try Palei jangi Palei badan bor baro ni sene yangi padendala map igi pop jangi bunyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Try to isane try to isane try to isane try to isane Cristo isane go Cristo isane go Cristo isane go Cristo isane try to isane go try to isane go try to isane go try to isane Urong mulai syadron pada kendau jingsu haki ben real baro adon kamor
เป็นดันบุรองบ้านนิสุยเรียเมกูทรายกูไม่สิมเพลงกูปาดันบอร์บาโรกูคุณบาเวกูปากูทรายอยู่จิสุคริสต์กูนับรอดูในบ้านกิจที่บนประเทศyang kajing kebat terus seneyangi Detama me bakhuid Detama me utrai Uwe bahaklita Ame ko Jesu Christ Ame bayay lam me hajing yalam kawe Padu mensi bakhuid to ngin ya duwai ngin duwai naga binda ki bayi ba toin jangi ki barun hapeng jimpang ge jing shitam pat kum jur ki bala klat na pedeng jangi ngin duwai naga binda ga ri india ba ga mon utrai ka nurlong ha ge jing jit ya ki no mikmat Palei mei ubela kintiu ya wo Marcus Bakhuid wo nong to gospel jame daga jinga e baunyalap ya ka gospel to ai hangi ngi karpar bangin mentoi naga jingi kai jongu but bangin bur shisha hagi ding jat jongu Chris uba im bat san sha renkat bat me hagi jingelong kawe jongu men sim Bakhuid ublei junom la junom Amen. Kajing Palei na kashti baningkong Petros Bakhuid. Kalnong san khot san ter haduk khat saw. Ko ba e mapibaro to kopyala de da kajing sngoret markel yang namar ublay upersya ya kibasarong hanrayu ai kajing ai ya kibasngoret. Tu pendam ya lade namar kata hapok kekti badon bor jong ublay bahakaya kababiang undup kentiu ya pi sejrong tu berat hau ya baro kijing kuslai jong pi namar usumar sukher ya pi tu le tibreu tu syarai unong shun jong pi usoitan usang keleng kum using bakerhu uat ban yok nguj ya uno tu elek persya ya yang triang halaka jingej daga ba ken mau baki ken hun ki para bangai jong pi basya kaju kajing jenjar keleng keperthai bat enda pila sya stom sipor ublai jong kajing ai baro ubalakhot ya pi sya kaburom bom jukut jong hau Chris daladehi un penjanai un penskam bat un penklain ya pi hau kaburom bat kabor sensar junom lai junom amen da usil banus ya ubanganya hukum upara bayai ne ngalathok lengkot syapi ngada kentu pat ngasaki bakane kalong kajingai ai basisha jong ublai tu yang skam haka kabalang ha Babylon ya kabalajit lang bat pi ka ai khublai ya pi bat kumjuro Marcus ukun jonga tu ya ai khublai markeliang da kajing do Bakhuid kajing suk ya pi baro ki balong hau Chris kakten utrai
Drive on rain card but P. Ka jing pule na gospel Bakhuid kad kumu Marcos. Ka borom hame ko try. Hakata kapor u Jisu lapau ha ki kharwengut kesenran badul ong haki. Kilet sha satlak kepertei batoyalap ya gospel ha ki jintau baro. Jar bangit badu besyapan baptis en sa penlajim. Henry yauta ubomngej ensa penrem. Kine kidak kinyaj senran ya kito kibangej. Haka kerteng cenga kin be ya kiksut kikran kiktin bathamai kin ra ya kipsen bat kindi yakabi kanom pensneu yaki kin bu yala kikti ha kibapang bat kita kin koit kran. Hadin bautrai Jisu la kren badki ula kiu shau sha beneng badula ong badula shong hakamon ublei. Te kesenran kila lej bad kila yalap keleng saudong kat bautrai pat ula trelang badki badula penskam ya kata kejingelap daki kamba kibabut yaka. Amen. Ka gospel utrai. Kejingiro yame kukris. Ko himen ko para bayir hau trai Jisu Chris. Minta kasngi ka balang ka kinma burom badake ya kasngi burom jengu Marcus u nongto gospel. But umpat dom apostol jengu Chris Henry ulong ukun jongu Petrus kumba
ngiyosngo na ka jimpule baningko but u Petrus ula batai shai kadar yawu ya ka bojis ula hikai but u Markus ula to binia ya ka jingim jongu Chris but kam kerbang u Markus katkum ka jimbatai ula longru uba yo ilud ya ka jingmaya jonga jingsha shitom jongu Chris nadu ka kamera neng namar ngi pule ha ka gospel ba ujisu ula perlong ya ka jingkawai mit ha ka kamera neng bad ki nombatai ya ki gospel ki batai bad kane kalong ki ying jongu Markus kabamot ula yo ilud kumno ujisu ula penkare naga binda ka jingyap jongu kumno ujisu ula seng ya ka Eucharist Bakhuid bad nangda ter ki nang batai ya ki gospel ki ong uta uburiu ubala ino ya ka jain bad ula ya ula mare lingkuit uday Markus hak per Getsemani namar Markus hadin ba Jesu ula pelong ya ka jingkawai mit kila ula late lang bad ki apostol shaka per haka ke per Getsemani badu Markus ru ula bod hadin jar bad haba kila yo ya u kisipai kila persyam ban kem ya u bad ula ino ya ka jain jongu bad ula mare ula pet kabamut u Markus ula yo ilud ya ka jingsha shitom jongu Chris ula yo hadu katno u Jesu u ya ka parte banangda ula to naga daga daw watla da ka gospel jongu Markus kalong balingkot tang kat Henry Linong kane kalong ka gospel kaba ai hangi ya ka jingpatai kaba binia shapanga jingsha shitom jongu Chris but teter habangi puson shapanga jingim jongu Markus ula tre bad ula yalap iya ka kubor baba sha Alexandria hakawe ka jaka kopia kabalong ka kibatai jaka bu ya ki masi bad ka ausnem Henry po pra edi kadba ki kristan baro ki penkare nagabinda ka sngi borom jimmy pa jongu Chris sngi borom Paskha ki gentil ki bampat ngeit hawu Chris kila rekeru ya kasngi burong hakaju kasngi Alexandria bad kila one mi bad kila dom palat ki kristan bad kila la ban kem ya bu nongyalam jongi kristan Alexandria bad ulalong Markus kila te ya kamet jongu kikti ke ja jongu dautelai nangda kila raya utan ya ha surok hapadengi mau hapadengi shia bad latar lut ya kada kot me jongu baro shisngi kila ra tan ya ha surok ha ke kindau hapadengi mau hapadengi shia bad la mong lut ya ka met ka par jongu bad baro ka nomba Alexandria la bit dagas nam jongu Markus nangda kila set ya ha kawe ka patok bad hakasngi ka babod kini ki briu kila wan biang kila se yau kila tetelai haurundang jongu bad kila le kaju bad ulaya enda ulaya pat kini ki gentil ki bam ngeit hau Jesu kila kwa bantang ya ka met jongu bad kila penkre ya ke ding yap bad ki mut ban tang lord bakim kwa ban ino wat ya ka dak kashin chonga jingim jongu hak Alexandria Henry hakaju kata ka port la wan ka lerba bad ka jing slap bajur bad kini ki bru kila ting bad kila pet ya pet em bad ki sinran jongu Markus kila ra ya ka metia jongu bad kila tep hakaburom ha imane jarjar bad minda ka metia ka relics jongu kala bu ha Venice ha Italy ngala yo ladur man late pet ya kata ka jakala bu ya ka relics jongu ya ka metia badon burom jongu bad kadon ka we ki mane ha ka kerteng jongu Markus Bakhuid ko himen ko para kae ka bangi de ben yo jingmod bad ka mensiam lemba ka jingim jongu Markus ula laban ula to ya ka gospel ula kran ya ka ba ujisu ula le ula batai hangi kumno ujisu ula im nangda ula imru ya ka jingim ya ka ba ula yalap ula im da ka ban IT ya ka jingim nagabinda ka burom jongu Chris
Kaniru kalong ka jingim jongi. Ngiyos ngo na ka gospel mindakas ngi. Ujisu la ong ki late satala ka parte yalap ya ka gospel nang da pin baptist. Jisu la benrap ru kino ki brio bam treben pediang ya ka baptisma la sha pinrem. Kabam mod ban light im ban penim ya ka jingim ngidon kam baptisma. Ngidon kam ban ngain. Baptisma kalong ka jimpediang ya ka jingait. Tenteng don ki brio ki berkat tangga baptisma labiang ban penim. Ka baptisma katkum ka jingikai jong ka balang kalong ka ki sacrament jong ka initiation ka jingstang ka jinglamprang. Henreng ngide ban traisitom ban penroy biang ya ka jingait. Bon gibri ki perkat sisin bang ya baptisma ngilait im. Henreng ngidon comes masautu ka baptisma kalong ka jingai lad yangi ban ti jilliu ya ka jinga ka bau Jesu terwa hangi ha ka balang. Nagataga daw ha ka CCC jong ka balang Catholic ka jingi kai jong ka balang Catholic ka darspa sanbo hinyo ka batay shai ka dar lemba ka baptisma ngiyo jingait bad lemba ka jingim ka bajanai bad ka Bakhuid nginang penro ya ka jingit ya ukris bad hagaju ka dor ka balangro ka hikai bakendu biang ya ka bau Jesu ong lada kim pediang ya ka baptisma la sha penrem kata ka mod kibru baro what hadin baki yusno shapangu Jesu what hadin baki sautu Jesu lang nompenim ba marwe jonga perte lada ki kernga kli persha ya ka nega jingkon but ka jingtarwa jongu kris kin sa shapen rem ka ban light im haga jingim jongi ngidon kam ya Jesu namaru Jesu ulang nompenim ba marwe jonga perte tang lemba jongu ngin light im tang lemba jongu ngila banyo ya ka beneng tang lemba jongu ngilaban yo ya ka jingim bam jukod kane ka kubor deben priang kerleng ngi kum gi krustan ngi deben im ya ka kubor baba ngi deben puzon ya ka kubor baba ngi deben im ya ka gospel ha ka jingim minin ngalayo i ka we ka video ka bakran habay ka interview ya ki krustan ha ka bakile ya ka interview ki ong ilong krustan nangda hadin uta u journalist uba interview la ong minda baro piki kristan ong shi kendin shi dakot naka bible but baro kita ki kristan ki karnga kli ki ong ngimti nangda kaladon ka interview ya kiba ngeit ya ka nia muslim bad kila baro kila ong kide muslim nangda kila ong ya ki to minda pi baro pi ong shi dakot naka quran but kila ong pala shi dakot naka quran baru ki muslim kila nang ban ong dakot naka quran henre kae ka jingduk bat ka jingkardo jongi ki kristan kalong ngimpat nang ban pule bible ni ong ngilong kristan ngi kren sarong henre ngimpat nang ban duwai dakak tinu balai ngi baro ngilong kibas ngabha henre ngimju nang ban pule batkin mau ya kak tinu balai kane kade ka jingduk jongi ki kristan ladang iyong ilang kristan ngideben im iya ka jingim padu kris ngideben im iya ka gospel ladang im iya ka gospel kabamot ngideben nang ban keren iya ka gospel ngideben nang ban keren iya ka tinu balai ngideben nang ban kenmau iya ka tinu balai kalam kenmau iya ka tinu balai kumno ngin keren syapang ujisu Nagataka daw ko himmen ko para lada ka niyam kristan bad ka jingim Catholic kalastang ban hiyar kaday na marba ki kristan ki kensting palad ya ka gospel bad ka tino balay. Kabangi reke ya ka sngi burom jong u Marcus unong to gospel ngideben shim ya ka rai ha ka donut ngin pule Bible man kasngi ngin pule gospel man kasngi banangda ngin sanang kinmau ya ki dekot kawe hadin kawe pat ha ka jingim jongi banlong ki kristan bapura tongin duai nagapinta ka nega jingay ha ka negi ukerish Bakhuid Jesu bait karko kardo yangi pensle yangi penkandang yangi ha ka nega sngi burom jongo Marcus unong to gospel ngiru nginang pule ya ka gospel ngiru nginang im ya ka gospel banginang kinmau ya ka tino balay man kasngi bangin long shisha kibara ya me man ka kelikmat kat shabangile enya ro ya utrai Jesus Christ
tangin yang tangin pla ya ka jinget ka jangi nganget how play pa badan bor baro nang tau ka benin ba kendo ba how Jesus Christ pun pa marwe jungu utrai jangi ya bela pun men sim Bakhuid ya bela kana ka Maria tesoti ya bela shaleben po Pontius Pilatus la sanar pna yabu la yap la tep yabu ula hiya shaki bayap haga Sngi ka Palei la mi pan ne ki bayap ula kiyo siya bening usyang siya kamon Palei pa badan bor baro nang da unuan pat ban bishar ikibayim pakibayap ngangit how men siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingya sula kirikoid haga jimap ikipop haga jimi pat kadok haga jingim bam jikut amen. Lie spot in your fundip. Lie spot in your fundip. She fed by she went sick. Oh, Jesus Christ, who tried. Ila habibo kwa, lajina yubukawa. Ilang ukel ukres, they bantul yada gojing kenju. Banong ukubaba. She met by she met sin. Oh, Jesus Christ, who tried. Ila habibo kwa, lajina yubukawa. To ya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jampi kallong ka ba pdiang hun how Palei pa badan bor baro kadbang ikin mau ya ka burom jongo Markus Bakhuid ni tarwa hame ko trai ya ga jingkinia ka jingero ban ni kar padrit ya me ba ka jingelap ya ka gospel kansa klem du ha ka balang jame da ukris utrai jongim Amen. utrai undon rengkad bat pim Rengkar bakiru. token tiu ya la ki donut tongin ai ngu ya utrai u Palei jongim da shisha kalong ka ba shong hot bat ka bade kadeti jongi bat ka jim penim yangi kaman la ka por bat ka jaka ban ai ngu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko Palei badan bor bat bam jikut namar melong u nangap lamborot bam jikut ubam ino iala ka kin hun lamborot henry lemba ki apostol bala kerku mesharai bat yada ya ka barabor kramba ensen shar yaka daki tu ki ju kenong yalam ya kiba melatung banlong ginong sharai kiban yalam yaka haka kerteng jongu kuon jame ba namar kata rengkat bat ki angel bat ki arkengel ki kes em bat ki hima bat baru ki pait berlin bat ki bo jonga baneng ngirwai yaga jingruwai ya ro yame bat ngi penbana klem sangem Ubakun, ubakun, utrai bagi pai, neng percaya sawana kaburam jome. Osana, Osana, torwai beshajo. Osana, you bejuno. ko himen ko para tongin trang na do ka tonut nagabinda ka jimben slet mai jong men siem Bakhuid pamangiru ngin sanang yo ya ka jingit ya ka tinu Palei ya ka gospel ban puli man ka Sngi ban puson man ka Sngi ban kin mau ya ka dekot na ka Bible inang duairu pangin long ki bayaine padiaisha ya kie baro
kabawan ha ka jingim jongi nagabinda ka gospel nagabinda u Chris dashisha melongo Bakhuid ka trai ka te me jong ka jing kuid barro namar ka tangi karpad yame to pen kuid pen kantang ya kini ki jing tarwa jongi da ka ba pa ya umensiam jame kum ka umje halo jongi bakin kalalong yangi kamet bargasnam jongu trai jongi u Jesus Christ ha ka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upo bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u ong to shim bato bam na kane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naga benda jumpi Hakaju keru kamenda lale abam ula shim ya ka kuri badda ka baingu biang yame ulaya ka halage sentran u ong to shim bato di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang bati mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babon naga benda ka jimma ye ki pop to le ya kane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jango Chris to pen kuit yangi pen kuit yakamen siam hadim pen kuit pen koit pen kia iki bapangi bashitam yada yangi na obamen Kajimaya jong kajinge Namarkata ngi ki ba pen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame go traya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jimpenim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit banyang hakama jame bad ban shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpadia me bangi ki bayo benda hakamet bad ka snam ukris nginlo ki bala penyatli kawe da umensiam Bakhuid Token mau ko try ka balang jung me ka bala priang setelah ke perthei patopen janaya ka ha ga jing ej rangkat bad Francis pa Bakhuid jingi ubal bad marwen u bishop jingi ka kanhun ki bishop bad baro ki lengdo Token mau ya ki shakri jung me serila marthong bad ansel ya ki ba mela khot salade na kane ka perthei to ai ba maki ka bialong ka way badu khon jong me ha ka jung me pat kum ka jung u kin yalong ka way ru badu ha ka jung me pat jung u to kan maulem ru ya ki hanman ki para shin rang bat kan thei ki bal yothia da ka bakarman ha ka jung me pat bad ya baro ki bal khlad no ha ka jung is nei jong me to padiang ya ki sha ka jung shai ka khmat jong me to is nei yang i baro ngi kar pat ya me barengkat bat kamaria thi soti Bakhuid kakmi jong ublei Ujisa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bad baro ki Bakhuid ki balapens no bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalam ha ga jing embom jukut bad begini ro bad pandan borom yeme daw kun jong me o Jesus Christ Dawu lembadu badhawu Kallo hamayu blayu pa badon bor ha ka jingelong kawe jangamen sim Bakhuid barro ka burom bad ka jingero junom la junom amen ko himen ko para tonginang wanra hakamatu jisu sa shasini abara ka jing tumo jangi
ba undup kerko yangi undup perlong yangi kinong board jongu Chris hakaba eat yaga gospel hakaba pin baptist yakiwe lembaga tin jongi lembaga jingelap jongi kiduai na binda ki bapangi bashitam kiduai na binda baro ki badon hapadenge jing jinjar duai na binda ki ri jongi na binda ka perthe baro kawe na binda ki kinabaro ki badang ab ki rusal baper Kopa jengim ba habening kalong ka Bakhuid ka teng jame kan hima jame kalong ka mon jame ha kindau kumba habening twa yang iminta ka jimbam jengi ka bahala ka Sngi watamap ingi krengkang jengi kumbangi rungi map ike Palei sniu yangi wadwa delam yangi sha ka jimpan shoy and rei taplait ingi na ka basinium taplait yangi ingi karpat ko trai na ka jing siniu barra Haga jings born jamme, toy jings suk jings sign hagis ni jungi. Krambada ga jing arab ga jingis ne jamme. Ni light bara bona ga pop, but in your jing dana ga jing jinjar barra. Kat bangidang up kamilindi ga jing karmen Bakhuid, but ga jing wan pa jungunong penim jungi u Jesu Christ. Namar kajume kalong kalima, kajume kawar kapuram, jinom na jinom. Kotrai Jesu Christ, may you bala ong haki apostol jamme. Ka jing suk ngai happy, ka jing suk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi, Henry aga jinge janga balang jamme, bad haga jing spoon jamme, to ai haka yaga jing suk, bad ka jingyatli ka we katkum ga mon jamme, mame uba im bad basensha, jinom la jinom, Amen. ka jing suk utrai, kandon barabor renkad but pim, Renkad but pim. dap daga jingi do Christ tongin yaingu markelia. Hakumi kulambro junga Palei. Hakumi bakit no ka pop junga prote. Sukito ke bala korcha ka jinka wai junga kulambrot. Bukan langsung ke kamar rumah bawa ke yang jena, Henry Shaw tang ke jin ke mesin jena ke sekia hi.
Giêsu có plei cho ngã, Giêsu có lo cho ngã. Bình an ban cho ngã, nama Giêsu a plei tu xin cho ngã, và được là cho ngã. Giêsu, Giêsu ngồi em nghe rồi em nghe mà nè em nghe mar mẹ là one hấp bò cái đồ nuốt cái mình xiêm changi, làm ba cái này cái Eucharist Bakhuid, mẹ là bên đáp soi nè cái đồ nuốt changi đau bù bay em, làm ba cái communion Bakhuid, Giêsu bây giờ trang em nghe cái communion mình xiêm mình đã, vợ là đã cái này cái con cái bạn jingai kem la mình pediang em nghe. Hai baga daga jing trang changi kananga ba seizo haga donu changi haga men siam changi haga met kapar changi hai ki bapang ki bashitang ki nang yom ka bort mai menda hai ki batolot bor ki nang ki em haga kerteng jame jesu ya ki bala sakama kin man pai no shame hai ba ba ro ki jingang no changi nang seizo lemba ga bor changi ne ki Eucharist Bakhuid karpang ko ya ki kon ki ba karpad haga ma jame haga ne ki Eucharist Bakhuid hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 Jesus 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 to nginia duwai to ai ngi karpat ko blei bhadan bor barro bakata ka bangila yo pidiang na ka duwan Bakhuid jame kan pelong yangi ki Bakhuid but kan penskam yangi haga jinge janga gospel ya ka ba Markus Bakhuid ula pen bana da ukris utrai jangim amen utrai undon reng kha bapim blei bhadan bor baro in karko ye pe upa badu khon badu men sim Bakhuid Yale suk ban pen bana ya ka kubar babha jangutrai da ka jingim ka jompi hallelujah hallelujah Bar kandai punya. Yeah.
Kauram hokpa berupun, sim Bakhuid. Kumbaga ng likom, chibata, or watch ng lodge ng amen. En jag rör ut Jesus Kristus. Ng lodge ng